ong kumno i pyrtuit poi? Nga ka Paya. Oh, ka Paya? Ho. Ka Paya ai? Ka Paya Shalam. Paya Shalam? Oh, nga dang mut ka Paya ka. Hai. Ani kane ka Madiang. Shano kumne? Ka shñiuh rangep rangep kum khun sarong awria kum rukai. Tang ba u shñiuh te rukai sa. Te ka mut u Rabindranath Tagore te dei rukai. Liah bam ne? Nga shu ktha. Shu ktha kaei te? Shibun ki kynthei ki la wan hangne. Ki la wan ïeng lain kumba wan ap slip dawai. Shish, nga la sngew lehraiñ shisha. Te balei pat phim ong ba u doktor um shong shuh hangne? Mynno hi phi ong ba phin sah lang bad nga? Nga khlem pat ong re tang ba ha kato ka por ba nga kit ïa phi da ka scooter kaba la duh ka headlight. Nga sngew kumba nga kit ïa phi ka jingïeit kat shibun nga leit. Ani. Kumno te me rangbah ïa i poi shano? Sa pat ka ïalam pat ka kynthei. Swiak swiak. Kumno ba diang ïa i poi shano? Na kliar ki long na pyrta, pyrthei ruh kan ïohsngew ïa nga. Shaba phi thmu ai ngan poi kum um pohliem ngan ïai kyrsan. Bha. Ai bha. Ha? Tu kynthei ka la kyrkhu ïung. Dei ka la sukha mat. Oh, dei trai. Te ngi leh kumno? Ap, ap, dei shim nga da don balan dit mo. Khei, khei. Ta. Ade, i wan kam trai. Tang nga bit ba heh ram patip yn pynkam kpa shano. Nga te. Ngan ym leh beiñ re pho. Kmie pho ruh ka ïeit ïa nga te. Phi te ba heh, phi isih ïa nga. Phim ju ong wat tang shisien ruh ba phi ïeit ïa nga. Kat jingbun kynthei hapoh pyrthei re hap phi ïa shong snem ar ngut ïa kawei kynthei te. La sngew lehraiñ re. La dam don u briew ba u leh khlah khi ruh ka pyrthei kan kren ïa no. Sa da sumar bha lei i khun jong nga. Nga sa wan shaw ïa i hynrei la heh. Don't worry kmie. Next year will be coming soon, be the great ke liye. Don't be kynjah.